Kani ka di ka sari ka ready made sari. Okay. Ka bang ilek la kot 2 piece. Hai. Dia wat ye ki bamnang bansem ru ka sok ken bansem kum ni mo. Habring buon ba ki bing yo na kani jaka ki don ru kini ki jingdeng ki kping bat ki ba ikong labu hang ni hakir kom per nam ta ki khana samla ki long kemi bat ki kong pi bu yu hang ni tu batailam se khniat. Ka kerteng jong ka stall jongi ka di ka Nias Collection. Ka dukan ka jongi ka don hang te ha dhan keti ha Barek Building opposite ka Higa Hotel next to Dr. Chermang. Badruhi pila ban keli bali ngasari di bangan peni ka sample. Kani ka di ka sari ka ready made sari. Okay. Ka bang ilek la kot 2 piece. Hai. Dia wat ye ki bamnang bansem ru ka sok ken bansem kum ni mo. Kini sari jantia kini nei. Sari jantia. Te fila ban wan ra da ki sari jong piru ki customer ki la ban wan ra ngin la ban customize. Di hangau senrang di ngala ban sui bil da sem i lok haye ngam na sem penar yong em simpor pha. Hoi hoi. Kani kanu minute ke simpor. Kani te kumban ong tangsan minit Sam ka bila ba ada. pampor e. Lapa yang khawai. Lapa yang khawai. Tuan natang ide kini ki pernah ini ki mau hana lagi jong patailam kini de. Ya kini ki jingdeng ru kini ki jingdeng ki de ki anti tarnish kim khoi rong re tang ba ka wei kam de ka ksiar te dangim nang ban sumar ka la ken ban khoi tang bangi de ban sumar bhahi te ki don ki jingdeng yele ki dhara ngile lang ki sari ki jainsem ibu ki pin ki clip Na bata jong ki long kemi khna samla bagi babon bagi badan kam yakum kini ki jingriam jong ikong bat kini ki clip ki pinjan sem bat ki wei kani ka jakan ta jong pi kan long nadu ka nyau trik mata sngi pral shadu khnai trik hani all scenes hall pi kwa wani kenu ikong ha kani ka autumn wonder sale. Kulish mongong. thank you